Hello paralok baroh. Nga ngeit skhem phi don ha ka met kaba koit kaba khiah. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi lang baroh sa shisien ha kane ka por. Phi lah ban khot ïa nga da i Bah Luh. Bad ha kane ka por ka don kawei ka jingïathuhkhana ba ngan sam sha phi. Ki riewtymmen ki ju ong, ka kham bha ïa ngi ba ngin ai ban ba ngin shim na ei na ei. Ki kyntien ki long kiba khyndiat hynrei ki long kiba jylliew bha ba ngin puson. Namar kata ngan ai kawei ka jingïathuhkhana. Ba nga kyrpad ïa phi phin sngap haduh ba kut lem bad kane ka jingïathuhkhana. Ba phin share ruh sha ki paralok ki jong phi. Ba phi ruh phin ïoh ka jingmyntoi. Ba ki paralok ki jong phi ruh kin ïoh ka jingmyntoi. Ba kan jia doh ne khamtam kaba kynja mynsiem. Ha kawei ka sngi, ha kawei ka shnong, la don ar ngut ki briew. Uwei u briew ba riewspah bha bad uwei pat u briew ba dok. Bad ha kata ka shnong la ju don ki nongkhrong. Bad kine ki nongkhrong ki ju ap ha baranda ïing, jan jingkhang ka jong une u briew ba riewspah. Bad kim ju sngewtynnat ban leit hajan ïing ka jong une ba dok. Lehse phin kylli balei. Kumba phi ruh phi sngewtynnat bha ban ïaid bad ki paralok kiba kham don kham em. Ki paralok kiba lah ban ai jingïarap ïa phi. Ki paralok kiba kham don pisa. Kumta hi kine ki nongkhrong ki sngewthuh bha. Ha ki leit sha ka ïing ka jong une ba dok, kim ïoh ei ei namar u u long ba dok. Namar kata ki ju shong bad ap ha jingkhang ïing jong une u briew ba riewspah. Ki kyrmen ba une u briew ba riewspah un ai ei ïa ki. Khamtam ha ka sngi ba une u briew ba riewspah u ïoh tulop. Bad une u briew ba riewspah ruh hap ban ai ïa ki ha ka sngi ba u ïoh tulop khamtam. Lada um ai ei ei ïa ki, u shah ong pynban khapnap khapnap. Bad kine ki nongkhrong lada une u ba riewspah um ai ei ïa ki, ki pyrta u khapnap u khapnap, namar kata u lehraiñ u hap ban ai ïa ki. La ka long 10 tyngka, la ka long 100 tyngka, la ka long 1000 tyngka, u hap ban ai ïa ki. Balei? Namar u long ba riewspah ha kata ka shnong. Hynrei une ba duk pat um don ei ei ban ai ïa kine ki nongkhrong. Hynrei u long pat ba sngur ka mynsiem. Hynrei ha kawei ka janmiet, katba ka miet ka dang kynoi thiah kynjai ïa ki, uwei u angel U Trai u la wan ha ka jingphohsniew ka jong kine ki arngut. Nyngkong eh ïa une u briew ba kham riewspah, u angel u la ong, ko khun, to pan na nga kaei ba me kwah. To pan na nga kaei ba me kwah, te ngan ai ha me. Te une u ba riewspah u la ong, ko angel, ka jingim aïu kum kane ba nga mad? Man ba nga ïoh tulop ruh ka ban ai ki nongkhrong. Nga trei shitom te trei shitom ma nga ban nga ban ai ruh ïa ki nongkhrong kiba shu shong hangto ha jingkhang. Lada ngam ai ruh ki ong pynban ïa nga u khapnap, u khapnap, ki pyrta baroh ka shnong. Namar kata ko angel, to pynlong ïa nga u briew u bym donkam ban ai ïano ïano. U bym donkam ban ai ïano ïano, hynrei u briew uba ïoh, uba ïoh, uba ïoh, uba ïoh, uba ïoh, uba shu ïoh, shu ïoh, shu ïoh. Bad ym donkam ban ai ïano ïano. Bad ki briew ruh kin ym ong ïa nga u khapnap, u khapnap, u khapnap. Te u angel u la phuh samrkhie bad u la ong, to ai kan long kumta. Bad une u angel u la leit ruh ha ka jingphohsniew ka jong une u briew ba duk. U la ong, ko khun ba ïeit jong nga, nga ïohi ïa ka jingsngur mynsiem jong me. Me da isynei ïa kine ki nongkhrong ba mem don ei ei pat ban ai ïa ki. Namar kata to pan kaei me kwah ban pan na nga. Une ba duk u la ong, ko angel, U Blei u la ai baroh ka jingdonkam ka jong nga. Ngam shym la en thngan. Ki khun ki kti jong nga Ki ïoh ïa ka ja ba kin bam. Ki ïoh ban leit, la ka long ka skul government ruh ki ïoh ban leit. Nga sngewkmen ba ngan ainguh shisha ïa U Jehobah. Hynrei ko angel nga da sngewsynei bha. Haba nga ïaid lynti nga ïohi ki nongkhrong kiba ki khrong. Ngam don ei ei ba ngan ai ïa ki ba ki nongkhrong ki phet na nga. Namar ki tip ba kim ïoh ei ei na nga. Namar kata ko angel, to pynlong ïa nga uta u briew ba nga lah ban ai ei ïa ki. Kum ki men ki para ki jong nga. Ha kata ka por u angel u ong, nga sngewtynnat palat ïa ka jingpan ka jong me. Me kwah ban ai isynei ïa kiwei, to ai ka long kumta. Amen. Phi tip, ynda la shai ka sngi, haba une u briew ba duk nyngkong ha kata ka shnong u kyndit na kaba thiah, u shem lade ka ïing ar mala. U la long u briew ba riewspah, bad mynta u la lah ban ai ïa kiba duk. Hynrei une pat ba riewspah mynshuwa, mynta lade u shong ha jingkhang ka jong une uba duk bad u la kylla nongkhrong. Phin kylli ba kumno une u briew u kylla nongkhrong, phi tip. Namar ngan ong ïa phi, tang u nongkhrong keiñ uba ïoh, uba ïoh, uba ïoh, bad um donkam ban ai ïano ïano. Namar phi kynmaw u pan kumno, u ong, to pynlong ïa nga u briew ba ngam donkam ban ai ei ïano ïano. Bad kiwei kin ym ong ïa nga khapnap ba ngan shu ïoh, ban shu ïoh, ban shu ïoh. Bad mynta u la kylla uta u briew ba shu ïoh, ba shu ïoh, shu ïoh. Uta keiñ u dei u nongkhrong. U nongkhrong um donkam ban ai ïano ïano. Um don ban ong ïa u nongkhrong khapnap. Hynrei u nongkhrong un ïoh, un ïoh, un shu ïoh beit. Namar u pan na u angel, ai ba ngan long u briew ban shu ïoh, ban shu ïoh. Mynta keiñ u long u nongkhrong bad u khrong, u shu ïoh, u shu ïoh, u shu ïoh. Hynrei une uba duk mynshuwa u pan ba un lah ban ai isynei ïa kiwei. Bad mynta u la kyrkhu U Blei ïa u. Shuh shuh ba un lah ban ai isynei ïa kita kiba duk bad ïa kita ki nongkhrong ha ka shnong. Kaei ba nga kwah ban rah lem bad kane ka jingthukana ka dei kaei? Ka kham bha ïa ngi ba ngin ai ban ïa ba ngin shem. Bad la ngin phai keiñ ka Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 20 ka dkhot kaba 35, ktien kiba ong kumne. Ha kiei kiei baroh nga pyni ka rukom ha phi, ba da kaba trei minot kumta ka dei ban shah bor ïa kiba tlot. Bad ban kynmaw ïa ki ktien U Trai Jisu ba u hi u la ong, ka kham suk ban ai ban ïa ka ban pdiang. Na ktien English ka ong kumne, it is more blessed to give than to receive. It is more blessed to give than to receive. Kine ki ar ngut. Ki la ïoh, ki la ïoh ïa ka blessing. Ki la ïoh, ki la ïoh jingkyrkhu. Hynrei kham ïoh jingkyrkhu uta ba don ka mynsiem ban ai ban ïa une u briew u shu kwah ban ïoh, ban ïoh. U kwah ban shu ïoh, ban shu ïoh, mynta u la ïoh. Bad u la kylla uei? U nongkhrong. Dei ne em? Ha ka jingim ka jong ngi uwei pa uwei kumjuh. Bun sien ngi shu kwah ïa ka jingkyrkhu na U Blei. Ngi ïohi ei ngi ong, oh, kane ka dei ka jingkyrkhu, mynta nga la ïoh. Ngi klet beit ban ai ka jingainguh ïa U Blei, kynmaw. Lada phi lah ban ainguh ïa U Blei, kata ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Kata ka long kham suk, bad kata ka long more blessed ïa phi. Hynrei bun sien ngi ki briew ngi shu kwah ba U Blei un sngew ka jingduwai jong ngi, un ai ïa ngi. Un ai, un ai. Ngi sngew kata ba ngi ïoh na U Blei, ngi ïoh kali, ngi ïoh ka tnga kaba sngewtynnat, ngi ïoh ka spah, ngi ïoh ka phew na U Trai. Kata ka dei ka jingkyrkhu. Ngi klet bad la ngi ainguh ïa U Trai, ngi sngewnguh ïa U Trai, ngi shakri ïa U Trai, ngi kohnguh ïa U Trai, kata ka long ka kham kyrkhu, more blessed. Kaba ong ha Ki Kam Apostol ka lynnong 20 ka dkhot kaba 35. It is more blessed to give than to receive. Ha ka jingim ym teng kynja mynsiem, ha ka jingim kynja doh ruh. La phi lah ban ai ïano ïano hapdeng ka jingduk ka jong phi. Phi lah ban ïarap ïano ïano. La kam dei ka spah, la kam dei ka phew, ka dei ka jingduwai ruh. La phi lah ban ïarap ïa kiwei. Phi long ba kham kyrkhu. Phi long ba la kyrkhu. Kam ïa kane. La phi don ka spah ka phew ka nangno ruh, ki hajar ki tyngka, phi dang i kwah jong kiwei. I kwah jong kiwei, phi dang kwah jong kiwei, kwah jong kiwei, phi long thik kum u nongkhrong. Bad ki long thik kum u nongkhrong. Namar tang u nongkhrong ba shim jong kiwei bym ju ai jong lade. Tang u nongkhrong ba shim jong kiwei bad ym donkam ban ai ïano ïano. Ma phi sngew lade bad ym donkam ban ai ïano ïano, phi long thik kum u nongkhrong. Ka shong ha phi ha kane ka por kaba mynta. Ko ki para samla, ki longkmie ki longkpa, ki hep ki ba ïeit, ki ba thoiñ ki jong nga. Phi kwah ban long kumno? Phi kwah ban long more blessed and just blessed? Kwah ban long tang ba suk ne ba kham suk? Phi kwah ban long ba kham kyrkhu ne tang ba la kyrkhu? Ka shong ha phi, na ka burom ka jong U Blei. Khublei shibun.